Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Bah Ardent habu ule jenguk yu Charman juga Green Ted Foundation uba SB nonglang. Haka jaga sak thngan jenguk Hamadan Malki. Ula Maham tinggi ya ka sorkar jelah. Haka ba ula ong. Lada ka sorkar ka sngap unti. Ngina sim talang ban sak thngan. Bat ngunwat kilat kelinti. Ban pynlong ka Jingïakhih Paitbah. Ka jing sak thngan uba SB nonglang bat ka ken hun jenguk. Kalong ban dawa ya ka sorkar jelah. Bakan wengno ya ka jing IT saka company. Ban sinar resort ha ulung pongdeng. Tentunya nagalian ka jingkum ka party, bat nagalian ka jongaru kum president. Lese lada ka sorkar ka yai sngap minti. Kala banlong bangi ngila banya sno lang bat ki ngila banwan banya kershan nem omdei taman chuan ban kershan nei ngila banya shimanta lang ru ada gani ka jingshah thngan. Kata ka KIWEI ka bangi kwa ban pap. Kabar kalong ka bangi kwa banong kalong lesi ngila ban wat kilat kiltiru bangin plong ke Jingïakhih Paitbah. Naman ngi iba kani ka sorkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki la lani tangi ka thi ka lumpong deng. Phingi la tho shaka sorkar ha ke bidei pat ka jaka po bernihat aga baki mut ban kini no itu ka jaka jung ka soil banwan ra de ki karkhana. Te hadin bangin ai ka jing tho ngi le kendu ki nong song snong ngi le ban plong ke jinglang ti Paitbah nong song snong ke le ki ban iba kani ka sorkar ka don ka jing thu be ban lilam mi ki jaka ki jingi jorobat kila lilam ya kani kila lilam te bat phi kani ka sorkar ka bathok ka syukur ka mo ya phi kani ka ta meghala denial alliance ka ban len ka ban thok ba ka ban yalam baklai Paitbah.